Ngai ko blay pi baro ki ba pe ya kani ka video lengba kani ka Hanyo Trap Records channel. Ti ngangi tharai baro ba pilai i lengba ki lat pathai ko bor ha ki ronsan social media ba ka jingye khi ka bajur ha nong hali bala pelong ya ka public hearing nagam ta ban chna marten ne ban pelong jakat ha nyut ha ka to ka shnong. Ti ka jingye khi ka bajur kala along. Ti hoj ki trai situ ki tip khambha lakin persya ne kim persya lakalong ne bam long ban pelong ya kata jakat he nyut haka to ka jaka ndre ka ka ba ngamut ban ong ni kum unong song snong jong ka bri nyo trap bang yo I ya ka jing ya ki don tang ka we ka ba ngim itnat ban yo I ba don u we u samla rang ba u ba wat hadu ban jrong ti ya tu u ritmen salia sho hajing sha hoj ka don ka jing ya tai nia ndai ka jing sha dei ban puchlor kum tu para kasi salia sho wat iki rurang ba ritmen di jongi ba pin ya jrong da ka kti kum tu namar kitu gila long di ba kata-kata ka ba kimla sho ban kata kim klan sho ka bor jong ki ndai kala long kum basim ka bu ndai kum ki badang klan dei ban sengtho ki dei ban shai te kan ni ka long ka ka ba internet sho ban yu I ka ri ka si ka jongi ka ba menta te halor kan ni kum ki ba pe ba ngap ne kan ni ka bentar te video I kum no te saya jumpa ni komen ni lebih tak boleh sebut ni kalau ni saya duduk tak tahu dari itu.